Uba Iban Maria Lamin usam larang ba ubanya konek election MLA Arajar Apolai na 18 West Shillong constituency naka parti Trinamool Congress ula karpadi kipaj ba jongka constituency bakin ailam ka jingkersyan ban penjob yu kumu MLA kenang ba unla ban penurlong yakithong kiba ulabu hakmat. Habai keran bat kilat patai kubor hakajan mis ngito ding ka arphausau tarik rempang uba Iban ulong bakathong ba khmat jung lada kipaj ba kijid ya kumu MLA kalong ban yarab ikebaduk ban kentiu ka puli puthi bade karoi kapar hapo ka konstituensi hi borok kawai kum ban kadeu hangne boba Iban Maria Lamin unha ban kun persya yu kartong ke NPP uba Mohendro Rapsang uba deru MLA barem ba poleng do jung ka UDP ba Ernest Mauri jung ka BJP badi arngut ki weipat Kublai pi baro mangade ba Iban Maria te ngaya kun napo 18 West Shillong constituency te ngaya kun naka party All India Trinamool Congress bagi tip do ka TMC te kanega party hi hanga jingsu jonga ade gawe ka party kabala banyakun nabanta jogi Grid Kiria minority apo central tingilai hi sibun ke baka party kelale hoi hangne po Shillong jungi dangde ka kasin ka ba nungkong mo ko nyu jan ndre ke kam kelale na banta ka state ka jongi ngimla banlen ba ke MP na po West Bengal ke kun na banta ka jai bri jongi ke kun hakaba kimut ban penrung ya kan ka language ke jongi ka khasi language jongi apo ka art ka khanit ka bapra jonga constitution jonga India te kani hanga ka jingsu jonga kalong ba ka MSC menga ba kantor sakmat ba kan yele bani kunting na banta ka party waka party kan kiu po state ko jungi lese buon ki parlok kinong ba ka party gede ka ba kawan nang ne nang time mo andre baro ki party hi ki party hi ki patre na manta jong kiria bhagamian development jong baro te kumu candidate ngadon la ka jong ka thong sin la yang ngidon la ka jong ka thong jonga ka mission jonga kalong ba ngakwa ba nrat ding khong ya kan ka jingkudu kam bat ka jingkenre jung drok hakaba ki long kmi niki khana samla don ki jaka ba banyai memiet kamlong sengai shu numar kala kanre kan ka kam ka ba ngimpoi parkhat ba kasu thit mo te langba kan ka party ka ba mga kanyang pada jia ba job kalong ka ba kwa kalong ba ngakwa ba ki khana samla jungi kinbit kinbyang ngakwa ba kuwe kalong yeng kinbit kinbyang ha ka ba enthau gilat kanti kumno ban penyo jam ki da ka bangin pej ka skill level ki in tap potential ki in pha ki training ba pher da gelawan pada lemah ka MS skin gila ban ai ka start up ha ka ba gila ban sedang laki jong ikam te ada kalong kumta ki khna jungi kila yo la ka jong akam kila bun kam ha kam la jong kila like niki jigsning pa pher ti kumjuru haba ngayai nang tai ngai sibun kilong yeng bun ki baduk ki bakerdu ki ba jinjar sha bada jinjar sha du ba teng ya keren ba ki idon kata jingsingo pra brio balem don nong pej balem don nong khmi te don bok da blay wibit yang ba kan job kan election kathong ba manga ga don golong ba ngakwa ba baro khoi kilong yeng ki baduk ki ba jinjar kinyo kata ka hok ka jongki
Nyok ta ka hok joki ha ka ba kin im da ka jing sngai kin im da ka jing pu pahai ta kwa ru banong ni ba nda la job biasa blame dorkat kabanong kong ngakam ka bangal le kalong ba ngan open ngan pli ka saving la ka jong tang na banta ka by school sa kawi ka saving tang na banta ka medical sa kawi ka saving pat tang na banta ka ration namar kumba kalong banta iba kam tam banta por long school kini gilong yeng ki ba jinjar ki ba shem jing ye wat ka by school ru kim don ti kom juru haba phai pa de saka koi ka khia mo ko jong jong ka state jingi koi ka khia apo state jingi kalong ngidang duna ba ki hospital ki bala banai ka sakri ki bakaka pang khndiat soi ru ngim don tak doktor ke specialist ki ban somar hak ne po state jingi ngihap banra saru si gauti tang tang sadu si daliru ngihap banra ikinong pang bar kani ada kalong kum ni kini kilong yeng ki bajinjar ki basitam si ikin yo bisa tina kaliang ti MC kumba hakan yang manifesto ba ibu ko komitmen bala da jia kati MC kan yo form yok sarkar inbu ya ki medical college haman ki district ngin upgrade nen ngin revamp ya ka health sector ti hakaju ko poru haman ki blok inbu kita ki pharmacy mo hakaba ai ko subsidi ru ti kani ka party da pe phalong ngape phalong bali hakani ka manifesto bali ngim ong ka promise mo ngi ong commitment mar sin la ko bu commitment ngi hapan le be hapan pendek be dalong kumno nur ngi hapan pendek ti kani commitment hi kala I'm sim su yengi kum kinong tre jong party bangin la mnya khmat bangin pendroy ya kana mo keteng jong party ta ka de bakong san ye ka jing su junga ti ngakwa ru menta ban pha khobor sabaro kilong yeng ki badon na po kan kane ka constituency 18 West Long ngakwa ban pha khobor namar ka por ka alungkot plat janga ngamla banwan rung haman ki thliwi ti ngaong ko perlok perjor ko kur ko kha wat kren padang amla banwan ru ndai ngasuthu ijinge jupi ngasuthu ijing don kam jupi to ai ka kti kamon kti ka diang jupi ai lat yanga bangalong nong kren nong yasai namanta jupi ai lat yanga bangan kren sabhang ngaroi kapa ai lat yanga bangan wanra ki development ba pher nandu ki lat sangkam sangjam hadu wede ka khia but hadu wede ka education te kan mau ha ar penyu terik banemi pai ba sathep ya kabut jongpi ha ka symbol ka ba de sijur jong sentiu ka ba kani hi kan penurlong ya ka jing angnut jungam kandidat bat kum juru ya ka jing angnut na ka jing community ki babun kilong yeng ki ba kwa sha banirap ya ka party ha ka jing pet jungai long ngamla ban ong ngamla ban tho ino hoi kat ba ila de ila tre kat ba ila ti kata ngimla balen uno sila jo tre tambah hai ngai ngai iba kadang don hi kejing duna kadang don kejing duna dang bun shu ki bangila balen ti ngamla ban ong alor kane marko mu emele ila don sans nem kat ke ba ila tre Laban kada kunyat ki kita jinduna tra ki badang non kam bandang penbahas isu. tigi jingduna he ke ba kat kum jing LT junga ka serve junga ka long ba ngidang i ba
school mo. Ki school nginda pek ha ki duna bha ki badang kidang duna kaliang komputer kidang duna. Nginda pek kidang bun ki infrastruktur ki ba ni hab an upgrade. Ni hab an upgrade iki hamtam gini existing infrastructure. Badon hamtai yang don kam ha an upgrade iki. Te kita di duna ki ba long ha ka jing pet jonga. Di kumbang haban biang ni ila tre kap ila di menta ada dan kalat ngakwa nak kalian juga ba mantre kam ha susu kimat giba kamat du giba ngadon ndang la job don bok blend don kan kimat kilong ba kumnu ba kan ngonra atau development ka ba umdan partiality inu ada de beruspa ni baduk na kan pentri kam hok ya ki project ani ki scheme ba pair bad hakaju ko por ngin wanra ru ki project ki babun ha ka bai di bad kanika youth developmental program ka bai di kanika women empowerment sibun ki program babun ba ki ba lese mangingim poi berkat bagi don takum kita ki jai program ni haban wanra kenang ba kinong song sunong kinbit kinbiang kin im pahu pahai kata kadi bokong san ya kabang abu akmat pandangan jauh pi gajing kun sin menglai kun ngihap ban kun nimla ban kerandien baro tapi kli inu ki perlok ki bay kun kin ong hi ngin job ninga pan ngan ong ba ngadon gajing kun ngalami madan ngadon gajing kun lesia maki gide gerat ba ngade tang batamai de gajemut berkat jongaru kadi barang tamai kata kadi upai ba di menstu ba kata